Di sesi empat kenika video pemerintah kemian kenika jurnal kabalai ti ngan peni pi ya ketrit ke bamene kesngi ringkat bat ke analysis ke ba menedang step nyala pa syapo broadcast ti lada pipet angni po broadcast apa ngaong ba karukom behave jong ke market ngan lada ngapet ya kita ki higher time frame ngai iba ke market ke kwa ban move lagi south park lani ki sun park pun mangam tip lano kala bandai la shai kala bandai la monday kala bandai la tuesday ta ter ngam la ban batai ten rei ke rukom long jong ke market ke peni ya kata ten rei ni kumki intraday trader ni haban sungtho pade kumno bangin sim trade based on intraday kam tam mangile ya kanika option buying latno lada trade future contract ka pair lada trade option seller ka pair lada de bapi trade equity ka pair andre haba trade derivative trade kumu option buyer phya ba sungtho ba ya kita ki intraday move kumno ba pin capture te dang menenang step ngadang ong ba ya ke market hi ngam kwa ban trade namar ba kadike sngi expiry te henry wala kataru ngong batongin sum monitor renga analyze ke market nga check ke market te ngong ya baro ba lada ke market hi ka sakut sejrong jong ka arpsan hajar shispa arpsan kemud ngidei ban thiet lani ngidei ban buy negitu ki jaka arpsan hajar shispa san pau te ngong ru ba lada ka open ke market lada ka kiu sejrong ru ngin up retracement ngin sabai lada ka hiar ru ngin up hadu da ka poi shispa san pau ngin sabai kata ka di ka plan ke jonga ka baning kong do ten ri ka plan ke ba pat kalong ba ngim kwa ban short ya ka market lani ngim kwa ban sell ya ka market kat ba kampat pra yau ni arpsan hajar shispa di jayu ke market menepet di ke market mene margin sedang pinpet lada pipet bet pinyu i kasdang na kini ki jaka kahiar shopo kapoi hai kini ki bentah tinga ong ba lada ka market ka trade hajrong lani ka sakut hajrong jong unio arpsan hajar shispa arpsan ngidei ban focus buying te hadin kata marsen poi hakani ke jaka jong ka arpsan hajar shispa san phau nga klem jom immediately ka trade ro ban rung namar banga sngutu ka de sngi expiry te lada ngi baklar rung nila ban sha decline premium lani sha bam premium lada ka por ka slam tinga up share ka market nga confirm share ka market hard do danga itu ya kita ki candle lang tai ki dan kita ki aggressive buying ngai i bakawan ka aggressive buying vut do ha ka tu ka por ka snguto ba dan ki ba thiet ka market dan ki ba buy ka market ki ba kwa ban push ka market sejrong te wat la ka taru still ngampat trust namar beli kadai ka sngi expiry la dai ki sngi ngala trust mper nre ka sngi expiry kamon ka bah nginda up hadu dangi yo ya kata ka confirmation ka balong solid kat bangim pat yo ya ka ngimdei ban jom klumar namar ba hakasngi expiry bunsin anything can happen tingila ban sudo te adin kum tu ngayu i kini ki lightly ki red candle ki hiar biang back to back red tinga sngutu bahang ni ki retail ka market kelahiar dang step nata ka sideways ngasngutu ki retail kini be momentum ban short dan rek jinyu i jonga pan ngayu i bakadan aggressive buying
tinggal sungutu katu ke jingtiet aggressive buying jung kita ki institution kadai bagi plan ban han stop loss lane ban liquid ya kini ki retail ki bay short na kini ki bantah te marsun kut uni hi maras dang uni kandel begrin nga buy da ka call option ka kio ke market foot sejerong ka poy kini ki area nga exit balai nga exit kloy balai ngam upboard nga book profit kloy arbi pet nga book profit kloy kena jar nga claim up show kadan ka daw halendat jong kane kaway badai tang kasngi expiry bagi ha ban exit kloy hot kata kala ban long ba kasngi expiry la dangim kloy babok ki premium ki decline te lada pipet aku order ru pini I batang kaway ki trade ngadan tek te ka jingbuk profit jonga mene kalong ba kat kum ka price behavior ka jongi ka ba nga sa ikai lani ka ba nga la de buat teng la de page benia nga la de play comparison nga la de play kita ki forward test ki ba lani ki back test kumba piju ya ong pisia lani ki paper trade lani kinu lani ba pin align ba kata ka psychology lani bat kanu kata ka edge ka jong pila ban khat kanu kat kum ka jingwat benia ka jongai ka market ngatep ba mene kasngi ka de ka flat negative ngai I bakal form flat negative ngai I bakal form flat negative namar kala hiar kaya retreat kaya ya te nadu shaba kan hiar ngala de smutho ngadong nadu baka hiar men step ngala de bio I baka de flat negative tenrei nga klem trust ya kata ka price behavior la nga klem plek jingmut chu ya kata ka price behavior namar bang tip bagade ki expiry te hakasni expiry kita ki price behavior la ne kita ki setup bunsin ki feel la ne kim jutre kam te ngaru ya kata ka price behavior jong la jong nga klem shania shu la ne nga klem shim shu namar bagade sni expiry tingale akumno nga shu up no da kita ki hunting stop loss la ne kita ki trap ki bangi ngi sa trap kita ki beginners la ne ki small trader tinga UI ba nga UI la nga UI ba ka dan ka option la ne ki dan lan ba kini ki retail ki rong tinga nga trap ya ki da ka bang han ya ki tinga book profit nga ya nong ka de hang ta te la dei ba ha ki wi ki sngi kum ki normal days kamot menne ka sngi nga nambai nga namlong ya ka market nga la short ya ka market nga la trade da ka ni ka flat negative te ke ke ba pide ban sungtho lani ke de bo pipen nan hang ne ka long ba aba pirung po market aba pitriet po market kam tam ngi de kitre da ki ba ka pisa jong phi jonga ka red ni triet da capital baret ang ne ni triet ispo ar po wajar san po wajar triet silak arlak do ngi tabon te ni hab ban trade option buying ngimla ban trade option selling la ne ki namar ba pisangi duna te haba phile option buying kapor ba phi exit ya market kalong very important ba but kapor ba entry ru kumju kalong important hi te anre lada phimnang lani phim snutho hangnungan exit lani hangnungan close ya ka position lada long kumne ka market phi buy option the moment maria buy ka kio lada phi kwa lalat lada phi kwa bon pe ka market ka klem kio sho ka yarno the pin loss the phim dei ban ai lat ya kata ka jinglong ban ong ba nga kwa lalat lane nga dei ban yo bon phia ban hun kat bak ai ka market nama ka profit kalong very random apo market phimla ban ong ngan yo be san hajar malakasni lani ngan yo be post po hajar malakasni dan kisngi ki ba phio san hajar padiang dan kisngi ki ba phio ispo padiang dan kisngi ki ba phio ar pho lai pho hajar padiang ten reka main point kalong ba phidei ban tip lara ka market ka wrong lara ka market kamlet kumba phi plan lada philos kumno phinle hangno phin phat hato phin hu
lani hatu pin up, lani hatu pin close, lani hatu pila ni em ban afford ya kata kalos. Te shwa ban rung ya ketret, pide ban perkat shwa, la ni em ban afford ya kalos. Ken shwa, lada pisngu tu ba pidang la ban afford ya kalos, rung. Lada pisngu tu ba pemla ban afford ya kalos, wat ju rung. Kelumar, namar lada pilos haki random trade kan pangmet bahkan kata ya ka rukam perkat ya ka psychology kan kata ya ka rukam perkat pin kelagi over trade pin kelagi revenge trade pin kelahu ai la de emotion bahkan trekam te day hang ta sablo account basajan te pide ban long very disciplined bah ba trade option buying pet kum ngamne ka way ki trade lakut nga follow ke system lakut ladap baru sisi the whole day lai ngai i ke trade flat negative ladang lit flat negative ru ngai onong hi mene ladang short ke market nama still nga khamlit show namar beli nga shanya ya ka set up jong la jong ani nga shanya ya jingwat banya jong la jong ba hakas ngi expiry anything can happen te tangkata ko bi shibo ne bar